Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Ka IZ Group of Institution Bangalore, kadai ke college babhatam nagabanta ka jingkuli nursing but paramedical course, hospital training, hinyo scholarship but 6% ka kam, haki hospital bahedo India but shabari. Nabanta ka jingkuli ka jingsiyo ka paret but hila ban layu ban kuli da ka education loan. Hila ruban shukola ho number khandai nyo saw san riu pranot. Lani khandai pran riu license, arn riu khandai pra. Hatu pikwa bagi janjong pikin kuit bah benar kam daka Oswell Soup hilaban yo na barok kidukan. Ka Dr. Ampri Lingdo ka balong ka MLA jong ka Laim Khra constituency bat ka menteri jong ka Sarkar Jila kala batha ikitanat pulit bakan pelong da ka jingta okit ka babanya halor ka jingja ha ka mit jong ka nriu trik unai tung arachar arpulai ka balalam shadu uput baki kali ki bala penyeng ha phalal jong ka Laim Khra police station bakan thup ya ka ka kali gypsy jong ki pulit ka badan yo number ML not R lai phra kala sha wiang ding kat ba ka kali Taurus ka badan yo number ML not Sun Y khandai nyau kala sha penjulor na ka jingsha ka wang daki mau bat kawai ke tuk arshaka kabadan hakani ke juk jaka kala julor mulumala bantip khambania ya kani ke jingja ka Dr. Ampri Lingdo rengkat baru MDC ka Laim Khra Malki constituency uba Joseph Fanton lakadong hakah nyautrik unai tung arajar alpulai kila lei benjurip ya ka Laim Khra police station bat shong jaya langru bat superintendent of police ka East Khasi Hills uba Sylvester Nongtnger bat kiwai pat ki pulit officer jong ka Laim Khra police station. Haka jinga kram bikla bathai khubor kani ka MLA jong ka Laim Khra kala pendram jur ya kani ka jingja bat kala yat huru bakala batha ya ka tranat pulit ban register case halor kani ka jingja bat ban pelong da ka jingta okit ka babnya khnang ba kibriyo ki badan kti ha kani ka kam kidei ban ngan haka kanjri jong ka an kadang don ka jing jurip nakaliang jong ki pulit ban wat ya kata kadau jong kata ka jing thang ya kini ki kali ha police station Laim Khra Beat House kani ka jingja kalong ka masusi sibon kung mga layo mga ka jing pentip na kipulen kalong ba kaladon ka jingya mai hapdeng armamla hakaway ni kidong syakman bat nang tu pade kata ka jingya mai kalawan poy siya ni siya po police station akaba kiwan bakin file kita ki FIRs baka don kata ka jingsha bam bakim sya ban yan na kata kalenti ya kita ki kanun tinray kani pare kala sujano ha kata karukom ha kaba artli ne lightly ne southly gitu ki vehicles kila pande ki two wheelers ki four wheelers ki susha bantang kumni ngim dei ban sha ya kani bakanja ka snong Laim Khra gre ka snong ka batip breu ka batip an ban ngim dei ban sha ya kani tingalawan hi pengkat di MDC sha ka police station ban ong ye ki pulit baki dei ban shim ya ka denti kat kum ki kendon jong ka an amla ban sha yanu ru ban pat ya ka an akti na kam tamlele ha ka porbit poryong baladon ka jingya di ya bang kaningim dei ban sha lanu ru bat ngidang ya persyang bentang banwan ki cases hap ban file namar ba amla ban sha ya kani ka lawlessness bakan yailong kumni ha kani ka constituency ka jongi mi shim kya ya kata kum MDC MLA bat ni la request ki pulit bakin shim ya ka denti jong ka an bat ban pen bakum kani ka jingja num jasho hagi por ngim don kam pan pen kelap communal ya kum kani ka jingja ai ya ki pulit ai ya ki parties baro ban sha ban wan ban file ki ki FIR kum makikwa pat ka law agency ka badai ka police department kan sa jurip pat kan sa wadi kata kamtay siya pang ka jing sha show A versus B versus UE namar UE uang ni sha show mangi UB uang ni claim show mangi kata kamtay ki issue ni nai
penkelaya ka jing ya mai bajing pamisong tu jat penriu kam dan ru kum ka MLA petipriu ngangaong kala dei baka dei pormit bat laya kren apdeng ka jing bam biang ka kli ha ka jing shisha man ki police station man baja kum ni dei banne she medical test lut yakat ki badon hantu pat sisin bapila long involve ka nuru ka jing show le ka jing perken ya ka nuru ka an kita ki balik kita ki kamru kim dei ban ong ngam le ya ka medical test mar usually ka dei ben kata ka jing ya di ya bam but kalong ka basosi nga ko ka mali nga si so bam dei ban ya kim jing mut kan dada ki kon samla jong ki kwa ban yang shi surok shi danti ki sangien bakinya kendo korolok ya di kopi ngangam kwa bandai kata ka MLA ka ban bendo mensim ki bakim don caka bandai ray habang nisha pat yu pi bapinyele kumni pi sho no kumni te sanu kan poi ka snong jonga abang la long em kata pi parabor wat sha ya ka ham saya bakan kam kraw ya ka jingja mano ba sho ya no lada udai ne em uniform personal kabam la long kata aba piwan da ka mob banya keren ni garo ka kam tam le ha ka pormit kam don ka jing shai ipulit kinwat tip mata ki report skin penbiang menta tambah ka ham saya kata ka jing ya per ba jaj penriu gari gawai kata ka jing sho ujaj penriu kum tau bodai tau ofistana ubom dei ofsar usho kita tinggi dei pen bakani ngin kontino hangi rei numdon uweiru uban long halor kaan barok ngihap ya lembah kaan pat ai baka lenti jong kejing jurip kan pedi ya kejing ja belen saya kata pat pikwa keren katwei baje pat lep light tinggi alam kra am nama ka kam don jinga dei baka lep light please what songi kaja kumba shi pau shi teng katwei baje de kam don jinga dei ki sho sha tai sebagya kul na bahagya kul wanu pulet lam yaki hang ni rudang yang mai tik ibriu ki bawan saka snong ga jongi ki di burom lem yaki nong song snong jong ka snong jongi ki ba ya ka imlang ka salang ka basuk ka basan ngim kwa ya kani ka jingwan jong ki briu na bar snong jongi man pendik ya ka shong suk ka jongi ha kani ka snong ka jongi Kung no pin ong katlot na katlot ka pulit pesine. Kung no pin ong bagi pulit ki telot na kim telot na ki klan. Habalawan na kajing temu bantang hidang la ban pensenge. Tengah mentangan ya mai no penobat no ngan one police station ngan litang no ketika kali. Sya si pi ban keren kota. Sya si gi bri ban keren kota. Pi ong ba pi kum baduna ka force hang ne takadau pi tang no ketika kali. Tapi kuat kan ngut ki pulit nginbo aka pormit apo ka ban lang police station. Pimla banyom kum tatang namar badon duna ki force akan di station. Ngide bandai ka jat bandriu ka tip yala ka jong ka duty. Pikeno ya ka jing duna ki bai. Bai ya ka jing duna la jong ro ken. Pimla ban ong bakadon kum kata ka fedia. Kum no pin ong kata po snem ngalalong MLA PGO im kan ka jing ja. So kibon ki factors bak ngam kwa bangan kreni kita ni nrei ngala de pata ya ki pulet bamdei bansha ya kum kani ka jingja pat na pilalam ba pilathang ya ka kali te pin hapan sha jurip kum ba jude hi ka ruko mla ban se te no yelo kuma ka por ka ba pimia so tho shu ka jabing dalamit layong balai kwa ban ya pan poi akum kani ka situation kawai ka gypsy te kala snew shisha kawai ka kali ngayu i la pra la patlut ngayu i kawai ka bike te ya kata ka jing jurip rungin up na kipulet tamangim sha pi ya kanika lawlessness bakan wanja haka constancy ko ini ko yang apa sha ka jing sko si banyi i kini ka jing ja ki bangin pajumat akan ni konstituensi ke jungi dari konpoi put banyak thang ya ke kali pulit banyak wan penjulur adu police station apa ni ka sain ke bas bamha
ya ka lawai ke jungi ya ka lawai jo ke jai penriu ya ka lawai jo ki kena samla ke jungi tengah kondem ya kini ke jingja bat nga penpa bangim dei bensha ya nu bakin sim ya ka anya ti jo barbot ni kini ka lai mukna angki ka dega snong ka ba boro priu na keleng ki juan kena samla ada hadian kupon trak lady apam sedang penyapak permar ke kali bawai ke kali buan hadian kamlat antu ki barbor ki cumi tak kenat bat ki judon ni nak kapor kata kejengnya kenat deng ar penhun dalamiat nrai haduk banda poi uput haduk banyak thang ya ke kali ni pajuya lap pajuya syam nak kentu ri kena samna jungi long kiba tipriu tiplay long kiba dekar nang ba ni dan kam ya ka imsuk imsan ya ka ni ka snong ka jumi